Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Hadu shipongut ki kertong nagi sengsan perthai repair hakan rotary urumpang arajar arfulai kila thap kerteng banyak kun ya ka election syakiyeng dorbar thawan ki jela kaban salong ha ka arpnyu tari urumpang arajar arfulai ki kertong ki bel thap kerteng ha ni kasngi gilong saungun naga UDP ki bakon thop yu ba Meral Bon CM na nongpo uba bayahun lang makado na mahati uba bad hok nong mali na jirang ba uba Sunshine Makri na Umsning constituency. Dilaingot ki kertong ke BJP pat kilong uba Shanbor Ramdi na Umroy uba Durut Majau na Umsning u Dr. Everest Mirsing na Mawati. Kiwi pat ki kertong ki bala thap kerteng kilong ka kong Evelyn Kharbani kabalong ka kertong jong ka HSPDP na Mawati u Samla Baya Teilang Lapang u kertong jong ka PDF na Umroy bar uba Osbert B Rinja u banyak kun na Mawati constituency kumu kertong Shimen. Benta jumpi ki media ki press ki lawan kanai ke platform ke ba ngawan syakmat ngakwa ba ke ba mat ke ba nengkong kadai nak benta jong ki unemployed youth. We need very skillful youth to be entrepreneurs. Dekathong ke ba khmat ngan bu ya ki khun samla ki ba don kathong leng ba ke jing nang jing start jong ki but ki skill development ba pair ki ba ki don ki ba ka sarkar jong Narendra Modi kalau ai sya ki kun samla ki wadon kata ke jingtra kum ka Didi JKU kare ka way na ki platform haba baro ki jai skill development training ki la ban ai na ka banta ki young entrepreneurs te ketu kare ka way ka bakila ai kenang ta ki MSME schemes ki ba pair ki ba ki samla jungi ki nang ki balastat ki ba don ru ka thong ban yang la jong ki jat ki ban phai se gine ki lat ki ti ki ba ki ai ka mudra loan kadan haki lai benta ke bakin ai na ke benta kitu ki ba qualify de kata ke ga way ke bang kwa bada kumu samla na ke dong bat ka family boy piu ihi bang idon kamhi utrai muluk utrai jaka u ben long utau u nong elam lenti para samla de kane ke kenti nga join kenang na ke party bang yo i but India needs a very young and dynamic leadership, especially Mawhati constituency. Te lada kinong Mawhati kiyoi kumayi uneu khuna samla. Bat bun ki samla ki ba klem jam. Hagane ke dong ka than jungi. Ngatrai ublain persatmen sim ha ki donut jungi, ha ki jumut jing perkhat jungi. Namar kiyoi ya ki jing sadin jong ka dong ka than jungi. Ka ba ar pat ngakwa ka day na ka benta ka quality education. Ngalalong kumun nong hikai school kumanga syaiong barbor a counselor an academician nangta kumu way batre hakikam social work ban upgrade nang benta ka quality education hakne ka jela Meghalaya jungi hariboy bat Giant Hills ngatrang dik ban ngayo i ba ka quality education is a first priority kubangin don kam ban upgrade kam tame ka educational policy kaba kumbau Narendra Modi ulawan ya ka National Education Policy 2020. Kabang ngidon kam siya ban adopt hakane ka dong hanjungi kenang ba ki skill ki bangidon we will go hand in hand with entrepreneurship and also with the skills that very much traditional ngidon kam ngidon kam set up ki museum lana ki jaka ban wan penlong ya ki kum kita ki kitem menlong ki jaka jengok kai pertai ki badan hapo constituency jungi hapo asyong hatau jungi mana ban yok kam dei ki kun samla jungi ki ban yok kam yo jam dei ki briu ki ba syong dukan ki ba di kwai dong ki ba di ki jingrep ki ba mi na ka dong ka thain riboy jungi na Mawhati na le ki ba syong harut surok kin yok ka dukan sya kin yok ka jaga jur ka bakin offer ya kin nongwan pait kai kata kin hidon kam te kata ka way ka bangin promote ya ka tourism nang ta kebesan ke banga trang hapo Mawhati bar hapo riboy bro ko bar ka jela jungi ngidai ban penek pensa ke riti ke dustur jungi ka parti BJP kedai ka way ke ba
keren buat keba buah khmat haka way naki ideologi jungka kadai nak benta ban long conservatism ban penek pensa om dei tangkariti gustur tangkar wai ka siau kaput ketem Henry Watt ia kini ki traditional medicine semua kebangi yo na ki klau ki tap kebangi yo na ki ding so ki ding pai ki ba mi na kena kedong than jungi makin long kum kita ki jingtung dawai ki bakla dawai ki bangi la ban penan kam na benta jingko jingkhia jungi te kata ru ka dei wai te kumbala kreno wai na ki ba deu kontestan jungi ba durut macau yang bangin haban stress bahaya ka ya ka rap karyang kumukunong rap nganang ngastat ngapoy hadu kana ke kerdan dei dag jing tilenti jong bulai bangang long hisau tau kunong rap ngam kwa bakin nong mau hati kinong ribhoy jungi kinlong tang kinong thung jong nor jong no ngakwa lada pi ai lad inga ngin pen long ya ka dong ka thain ribhoy jungi ka jela meghalaya jungi bakan long ka agricultural hub kabaleng ba kine ki mar ki mata ki bangin don nang ne ngin la ban long kinong thung hi kinong shna hi gitu hadu bangin yo ke ya ki finished products bangin la ban export ki we ki jela la ne sha ki we ki riru kumbang yo i ba yo so trun ngila dap le ya kata te ki jing thung ki babun ki bangin la ban yo na kene kedong than ha ka bangin la ban process no ki in a proper shape ke bala ban long ki food processing ba pair but ki unit ki ba pair ki bangila ban le te khadu yo wai ka badon kame kalong kene ngidon kam ban pendon kam ban trei hok ia ki central scheme baro ka bak sarkar BJP lane ka initiative ka bag BJP government kala initiate daw Prime Minister Narendra Modi rengkat ki cabinet jungu bat kumjuru kumbang yo i bag transformation Rajar Khan Riu long nong yalam jeng seng norep. But abang ayat lenti kumutau nong yalam. Kijing ki bahakmat ngasyam kabidi norep. Kapamot lai tili ki benta. Kawai kade bakim yo sembai. Hakapor kababian. Kabaar. Kimyo ya kesebo. Kabalai kade ka om. Nansu itu ipi. Ngiladap sampos nem ya ka. Jeng rekhi jong ke Meghalaya. Nandrai bantung keba arsen yim patla hadu kini semata. Meghalaya is the heaviest rainfall in the world. Nandrai yim don kita ki dam ki ban yada ya ban bu ya ka ban bagi breu ha ka portlang ki ban yo bantung jor. Kom katai ka snong nong ba mardon portlang kim yo bantung jor namar undon syo inala kila pralut. Dai hangta ba nakal yang jong kinong rap ki ong mentakan ti pinhap mi syakmat. Namar ngi ba jing ki mati terekam jongi kiladon ka case culture ngiladon hapo umpung umiam kilet pet lati jong ki khmat ka baar ka bang yuan ra ya kata ka mati terekam kelong ngiladon kata ka yo hapo mairung village ka yo nom takin nong rep ka balai kelong ngilayo ya kata ka machine ban teliat yung penyang kumu leman keras citra nala grama pria kemamoy kadon hapo umyarong kita ki mati terekam jongi dai hangta ba mensyam senam nong rep wong pinami syakmat dari mapi barat ya kijing jongi ngami syakmat nanta ting nangkaliang jonga ngayeng hakani kan ngurim namar PUE bak Prime Minister Modi ong sabka sat sabka bikas ka modi yung ngan ai ka roy ka par sa brok kinang sunam but klem kani kano kajak benreu kano kaniam la poi ki scheme jong Modi haman le kisnam klem MLA klem MDC ngiyo ya kata scheme haman le kisnam uang sabka sat sabka bikas uang sab ke biswas sab ke prayas kamut nakaliang di bandon ke jing senya nakaliang jung pai baru hakaju ke poru ban nakaliang jung pai baru di bandon ke jing persyang bandra ya kari habamut bandra ya kari habamut ngiru ngide ban kiu sejram kata ke benta jung prime minister ula ai ka ying beduk kumba ndru pulai hajar tili kinong song sinong ki bayo hapo Meghalaya uklem kanya no yanoro uong pangan ai ka ying beduk hapo jong kata kaying baduk di bandon ke penkhana. Hapo jong kata kaying baduk di bandon ke light. Hapo jong kata kaying baduk di bandon ke gas connection free. Ukau light tengkau ai. Hakapor lockdown mo na ba ai kau. Uday Prime Minister Modi wa ai kau yu ai. Haka history Prime Minister jong no. Ba piyo yu kau ai. Nalar kata ru u ai syu khamtam ya kitu ki bala flop ya ke business. Kajongki ki ba dukan ria. U ai ru
sipo hajar ka soft loan ka interest ka badun barit bha nalar kata ki long kemi habaki khai ki khun san hajar tengka lamang umdei tangi long kemi ya ki khun ro la aya kata ka bam hadu ndriu snam ki la aya kata ka bam ndei tengka ta hadu san lak tengka hakapor bapang ba sistem ya kata Ayushman Bharat dei hangtangi wan ba menta ganti baka umsning konstituensi kan wanra ka jingkalak ngikwa ya ka roy kapar development tang ka BJP ka wanra ya ka development kuble sibun kuble syariat nak parti BJP aku beri konstituensi amarai i bubun nak liang tam nak cukup silang kesem silang bahani yang tay bubun gidi ginorat berapa persen gitu ginorat dia nak kata daw kabangami nak parti BJP kabalawra sisa itu jingtoy wat kada ki ong baka parti ke bedang kemai apakah kubur konstituensi juni kare nak liang jong kejingirap nak liang skip go fire belawan lagi burun senam ki bangayo pedang deka ngaru kami nak liang jong ginong rep along kup silang sem silang nak kloilan betur tas khmat nak kita kebahagiaan atau rak di krois par nak ta ginong rep kipli apa kadong ka konstitusi jong konstituensi hak jiga iti jonga hak ini dipelai ke belodep ngai i ba perkhoi kimen berkhoi ki subha bat ki sultanat badiran rekat bat nga hapok ka parti BJP katau kalong bagi layo i gajing matoy hak ini kisnam khamtam haki por coronavirus COVID-19 along ka por ka bali lagi jikardu bubun ni kilang haki marba mari bubun kilang herai ni sultanat bani thu api kalong bana kilang jok parti BJP kepala ai ki kau bala ai ki umbang di ai ki gas hadu belang kamudi umbang mudi gas mudi bat habun kilang bumla berja keteng ni dei nak kata daw kami sekhmat bangi bana kaliang kani sarkar ka jong di brok sansulam ka khendani ki matoy henry na ka parti na central baik berkhoi bawra na ka parti BJP hapo ka jong dalam prime minister Narendra Modi ji ke kampung sam ke pangami sekhmat mata bang ada angnut sisa ngai i ba nagaliang jong ki kinong rep nagaliang jong kinong rep nomor kumba berapa persen ngalong lepi ba kidon kinong rep hapo ko umri konstituensi ke jong ni ngangek scam ba ondang layo ya ka jingjop ba ki jingjop kinai be yang ni ke parti ke belalek ha hapo kisnem ki por ki belalek no ba kidon ka komiti ke kerpang berpek nagaliang rep kata kedai kisan morcha Commissioner ke Bogor District ban file ke nomination naga kenai nongpo konstituensi Bogor District di Juni. Ai kulai lang di kirang ba MDC Juni district presiden Juni ki dekat baro jong district ban jong nongpo serta jong ka UDP. Bat ka jing temu kumbangi layo ban Syakri hai kini san snem ki belalai. Ka jing temu golong ban kentiu ya ka nongpo konstitusi ya ka Bogor District ki baro kawai atau bangin Kristom kat wala badingin scam bad gajing nyalam gajong boleh try kenran bad ki pajba jong gonong pok konsi ngin sa boy hong jong jing job pandang Syakri khamba aki por ban pi ha gajing kun election wi le ni long confident ban job jadi ngi i bangi sania aki pajba jong gonong pok konsi ban pungchong long rim aki kam ki bangaku Syakri berit la persang ban tray aki ding san stem do balik omtang ya kanong po konsi ya gari boy barok kawai bat ka jela pat ngit scam bagi pajba gubernur burom jong ka nongpo konsi kinsa ai ka jingkersan bangila ban poi sau thong jong ka jingkap pi kamni ka bat mai bagi UDP kan pat jujob na nongpo konsi agi por ge bala dep ru kila jujob MDC election la jujob ding suburom bagi por bala dep i mahe doktor di Lepang di MLA bola job partly ke election sau pus nem keti ila Syakri bat gajing Syakri gajong i kum ubriu na kamban ya gani gajing Syakri ni kum ubriu di pajba penjob na kapor sa kapor ta gani ke kentiru ilong confident bat ni syania ya ki pajba jong nong po konsi bagi kam gi bang la persang ban tre ban Syakri ingit scam gi pajba genom ino bat ni kerpat hiru balong ba jong gani kapor sa ki pajba jong nong po konsi ban ailat biang sacisin bangin yo ban Syakri kambahan bagi don ki kam ki bing lala ban pendep ban kidang don subun ki bagi empat la san snem gede ke por ke balengkot dan rei ingit scam bagi ni por ke banwan ngin la ban Syakri kumta pe ko konstitusi le jong wa bat kentiu ya ka konstitusi le jong nomor ba ina sadi gubun ki yang nomor ta ko nomrim awan mani le
kalau mentah kamu konstitusi ke kau ini konstitusi bah sadientam. Ini pergi ke health sector idon tang lagi PSC. Ada ngira banton ke CSC lah kalau home try pada mukti. Tak ada nak yang health sector. Nak yang education tu as of now 4 don. Even one higher secondary school in Mohti Kusasi. Badan Mentaro ke datang punya komision di Hong Salai. Kau isin badan. Dah berpikir pada yang communication. Nanti sengkian tu. Kita dah nak kita bon kita. Bon kita surat kita ni. Ini juga ajar lapar. Padahal saya we need a government policy untuk sektor. How to restructure roads in future. Dan tak boleh respect pada hal yang kita nak. Kita kam si bon ni iban dia nak kita nak. Kumbah 70 to 80% kita senang dengan orang sini kita nak. Kita kam ni akan lift lagi. Malah kita nak kikir. Ekonomi juga jelah berapa kau, jelah state berapa kau. Uladon kam ya MLA balak ban sim rai ngilaya sansnem da kita ki joint venture MLA la banong te kimla umla ban sim ka barai kena bede ba ka jinon kam ka jong pai ba bat kidak kisin bapau menta ngilaya ka support probyang na baro kinong kesnong jong ka jirang konstitusi baro kinong kursian kita jonga kinang ne menta kimat kongsam ka jirang konstitusi ka de garap karyang ban kong kabaar kadi ba habidi ka border bat ka asam ka pangihap akan baik hakurkom ka ba kinong sok snong kinihun lang ngam idon ji khun ni ka jingile mentang ibu ngile maroi Tim Mijuki nak kalian juga ya long successful dengan ayok ban file ka vision Mijuki ban nak kalian juga ya kumu candidate so parti Filipina po mesti kursi adon kata ka jing angdut perwara ya ka jingkalah apa po mesti kursi Bede bergerak par, kamtam, di agriculture sector, educational sector, sports and youth sector, namta bede ke tourism sector, berkiwe, berhaju ke par berwarna, jika sustainable development, apa ka umsting kursi berkoi. Nak kalian cuma hidup kumbu, kotong jauh parti hidup umsting kursi, ngai iba, kalau 6% bidang jikaman dari poisya ka cikjok. Kalian cuma hidup kau cai, bah ini parti bangi hijit tu kata bah kamun di Paiba but nak lihat juga bah di syakui ko konstitusi la ni ka syakui district nam tani even comment lo jing songo yo blai trai karat bala ai ngai ke met ka bukai bekhia ya ka ba nganyo bane simenta aga neka je ko ne ka neka MLA na po umrai konstitusi te kumba pila ai ngai ta ka jingli kalong sia ka jingli sunat ba ka neka khubor kebangangan sa pensyai ka neka no phai sngi ko mata kan lej ro sha keleng ki pai ba nong song jaka umroi konstitusi bat sha bro hiru ka pai juga beri no trap kai ka bala pelong inga ko muai ni samlarang ba ya ka bangan mi shikmat ha ka ne ka jingi ko ne ka MLA ka dau ba ka long ba ni i sibun ki jinge kham tam ngara jer swa ka bai de ha ko umroi konstitusi ha bai de ba umroi konstitusi kai ka ba la pelong inga ka bangan mi shikmat ha ka kipor ki bala dep ngalong tang kumuri pai ba ngalak persang mane drai kat bala Henry ngalong tang kumburi pak bang ngamla mande ai. Di Henry kabaran kam yangi ya kabangin wan sekali siapa ka Meghalaya Chief Assembly ya kaba hangtai ken nginyo ban talan ban khon ban tainia nak banta ban yada ya grib ka jemreu ban wan ra ru ikino ki roi kapar hapo jong kamroi konstitusi. Kumbang i hangtai pitem ka umroi airport kana hapo kamroi konstitusi. Kadai jong ka central. Henry haduk menta kata ka umroi kadang long kumtu kumujulong ba haduk menta kami ba ikiu sino ki samla ki bade kami jam hangtai ru kimyo. Henry la i pemban wan ki breu ki bana sabar hangtai po ka hangtai umroi airport. Nang ta larang ipai stage by day baka ICR hangtai ru ka central. Henry ki pai ba jungi nang po umroi konstitusi bat ki khasi kimyo ban rong kam hangtai ka ICR. Henry li i ki bar jelas sudah. Henry kumunang ikmat idon kam kenye ban pai kum kita ki AKA borok kum ka jidon kam jong ki pai ba. Natala ding ipai seketika umroi containment karangamen ke bagi khot angtai.
kajaka balawan ke sipai ngili iba ke sipai gila sang ban kentur put hati kajaka ke jungi mentah katu ka kaput jong ka tika rangmen jong sipai kala poi hadu ang te po yo umroi hati ke snong hati jungi hati umroi nora hendrai hadu mentah umdan bi ie kita ki eke berkoi kijing sa thombor kijing sa le don bor ki balanang bon balanang jelai hapo jong ka ni kajai benre ko jungi hendrai kumbangi i mentah hapo umroi konsumsi lese habide bat ki weiro ki konsumsi ki jingmi jong ki hespa banwan ni ke ban yesu mentah kani kamal kalau long sya kumbangi ngi pai bang ngilade ki klik snyang ki klik dok kha kita ki bangin susah tit kelumar hang no tila da ngi syatit ha kita ki hespa lane da tingka da ki sebai rupa la ngi syatit no kai ke ban jai ga rib ke cek ber ko jingi te kani ga message kan da le ru sya kita ki pai ba jong ka umrai kususi ba ki dei ban sungtho ba yano bakin jet ba yano bakin pai ba haswa bakin nyon ta ka vote namar ka vote ka dei ka hok ka juki ya ka bakin hab ban thep hang te polling station jiki mana ki polling station ka vote ka juki ka vote ka bokordor tengah ada kerpat iki baswa bikin le shon yu budam ha ka sap jono ki de banda perkhat namar kani kam di ka kam yele kai ka kam tamasa ka kam esubha kani ka kam ban jet iki nong mai khmat ka de ka kam ka ba kentang ka de ka kam ka ba kordor adu kata ya ka ba kumnong in yo sisa ya kita ki nong elam ki bu ijrai na ka menta ka snong ka thau ba na menta ka ri ba ka cai ben ri borok koi bat hadu menta kumbangi ki bai dei bat ha ka imlang ka salang lane ha kata ka linti ka bangyai mentang ila syat amrau no kumbangi i ka por lockdown ro ka to ka jing syat le don bor ka jingi hadu ba ladang ngim ain jek ladang ngim trek banteng mas ladang ngim le eta ka tes ngim yo balik banwan ngim yo ban yat ban yang hato kata ka jing im lai loit ka jingi ha ka question juga India ka fundamental right ngidang im lai loit ngidang long kibri lai loit ka bangin umnom don mono bala ban le don bor lane ban pen bor lane ban long dictatorship Hendrai nak kinom ikhat ke jingi badan hapo assembly ka bangi susi ke long ba umdan weiru ban kran ya kata hok ba jing long breu kaman breu ke jingi ngila sa you right now tang bangi dek kita ki baduk ki barang li ngi sa you right now ha kita hias pak ke jingi yadur ki masih yap ki plang brokot Hendrai ngada kentujur ki pai ba bro yang bakin don kata ka jing sothop ka jing sempang om bangi long kita ki bit kita keleng bar chuan pen bit hisen san snam hang no kamdai kata Hendrai ngi don kata kalenti ya ka bangi kum ki breu ngi deman perkhat janai ba shua bangin jet ya kita ngi khmat te tang kini ginten bang khnian ngai kublei lang ya borok khoi ki bai ling bak ni ke social media bat ngada kermen scam ba ublei unsa penthamai bor lang ngi wi pi borok bat unda pendrong ha ki mesim ku jungi haba ka ngin kila thia ngin kila dem shwa ba ka umsaw ngan sono namar ka jai bendre ku jungi batang sitro ladawan ka umsaw ngin sarong no de ta kadau ko ka pai ka bri tram to kindit bendre no kat ba ka por kan don kublei sibon ngu ublei wala panla man po yang ni ha ka ne ka DC office ban fire ka nomination bat nga ai ka jing tip sya ki pai ba nong kasan jong ka mahati constituency hi bro ka we banga ha kan ka sing rew tarik ngala fai ya ka nomination bat syani scam ya ki pai ba nong thabut jong ka mahati constituency bakin ai ka jing kasan bangin poi show thong jong ka jing job bat ka jing job ka jonga kan de ka jing job jong ki pai ba nong song snong jong ka mahati constituency bat ka jing ele jonga ya ka election la arsian menta ngai ba kidang don ki jingduna hapo ka constituency mau hati na kata kadaw ngawan biang sa jisin banyak pun ya kan election kum kariu kan thai ngai i babun ba ki jingduna hapo ka constituency bat akwa ru ban kan tiu no ya kini ki jingduna khamtam ya ka PHC kan tiu no sya ka CHC bat namenta ki youth ru ba ka don ka jing thrang ya nga bangan wan ra ya ka ITI hapo mau hati institute namenta ki pun samla bakin yo kam yo jam ban kin yo ka jing training hantai bat namenta ka umbam umdi ka surok bat kumta tetel ki jing duna hapo mahoti ngawan namenta ki pai ba kop siliang sam siliang ki beduk ki besok bat ka jing kerpat ka jonga ya ki pai ba jong ka mahoti bat ya ki nong kersan jong ka SSPDP hi baro away ka Meghalaya kat bang ibu ya ki kandidat ban penjang banyele ke election namar kane ka parti ki jongi ke ka parti kabala rimtam na baro ki parti bat kabala penyo ru ya ka jela Meghalaya deng ba ka jing treshitom jong mai hopping bat ki sipai om tang na po west khasi hill andrei wat na ribhoi district khasi jantia hill ru kumju bat na kerpat da ka jing snurit ya ki pai ba to se pensa lem ya ka parti ki jongi khnang ki bar na po na khnang ba na po bar jong ka state ka jongi ru kintip bakane ka parti ka bi ya ka jaj ban rew bat ya ka re khasi jantia ka jongi